Kakasi Students Union Narpo Circle kalapan pau kajing bitar hadian bakalapan long kajing le jurep hakala sni ublay ya kasurok NH6 na du menkre sa du malidor hakaba kila syamba kam syamla don sapia kanu kajing maramot kumbala kular da ka enhai hakmat kaseng bat kinong yalam shnong hakani kajing le jurep ya kate kasurok layalam da US Lapasam Organizing Secretary Ringkat idekhat jongka bat ha kajing jurep la syamba ka enhai kalale bamsit nyo halor kajing dawa ban maramat ya katay kasurok kabala penlong ru ya kipat ba anong let nongwan bakin nang ya kendu shu ya kijing kat banang mi kisngi kia ka KSU kala ong ba nakalyang ka enhai kala kular hakmat kaseng lembat ki wahe shnong ka ilaka narpo hakasngi ba penlong ya ka jinga ki pat ba ha ka pratrik nailar hakmat ka toll gate halum shnong hakaba kaseng kala khangkherdab ru shipor ya katika jaka lum khajana bat bakan ple ya katala tat hadu ba ka enhai kan pendap ya ka jing maramat ne repair hadu 100 phau ne 90% ya katai ka surok kumta ka KSU kala ong ba kani ka jingle bamsit nyo jong ka enhai ban pendap ya ki jing kular ki jongka ki ba kala kular hakmat ki spa angut ki pat ba penlong ya ka jinga ki kala pen bitar jor ya ka KSU kumju ya ki pat ba ka KSU kala ong ru ba kani ka jingle ka enhai kalong kum ka jing pen bor sa hisin ya ka seng bat ki pat ba kumju ya ki wahe shnong ban penlong biang da ka jinga ki ka ba khamting shu ka seng kala ong ru ba menta ladap artayo nadu bala penlong ya katika jinga ki hakmat jong katika toll gate bat ba ya katika jaka lum khajna ru dang khang khardap hadu menta